Kajantia National Council ng bawah Presiden uba sambor miling do kelapan pau kejing Sokya bagejing Subah ke Bakrau halo kejingja hagi Pardoyong hagatan mensenat tangsko ke distrik East Jantia Hills kebelajam menhak santrik Urumpang Rajar Arpundrio. Kajantia National Council kelapan pau kejing Subah bagene kejingja kambai tang kejingja rengkat. Ndai keseng kedang kejing Subah ke Bakrau bagene galak pendai kejing temu bentombor imlang salam. Nagabakam bagadon gajing pensngon ni pat ba bagi baboni kinong tray hagini Pardoyong kidai ki Muslim negeri Bangladesh. Uli tu buwai unong tray ubadan hagani kejaka uli tu ba hagani kesengi kidan hado santri kipar ki belah Thailand. Ada ki artli kipar mamarjan ki terekam hagabakum gene kepor kejing yak breu kan jendala kambuan coba palat. Walakum gini kejing jak jaman kapor namar kejing yat Caprang jogi kambean penban kena kejing thai kedai kebahek tam haga history jong kejat benriau ha kathan East Jantia Hills. Kajantia National Council ke-8 pau baginong Bangladesh kedai kebji penwet kejing sok jong kathan citelam mi. Namar kata keseng kadawa ba kejing toket kamdai bankut tang ha kakam khayido yong bean. Rai di mentoket benia aruh lo kejing rong bean kinong Bangladesh syak district East Jantia Hills. Kasengla dawan ke sarkar jela ban cem kesenjam ke peteng persya ki mender ki basyong bean berkentu ke tenat pulet ban pengat agaan gitu ke berhenti ban wan lam kini hidong tre bean na Bangladesh. Halo ke jengkai dau yong bean ke Jantia National Council ke keno ba kadau ba ke ba penlong iginong syong shnong ban le ekani di namar bagaan sarkar ke ba perking palat. Ilaong ba ke jengti dau yong da ke jeng start jong ke science kalong ke balak ban le Tanglada utra jaka udan cis 4 hektar ke jaka ke bahaya. Kebelong ke bapela, namar keliat ngur kibre ke badan, ya ke bakum kene ke jaka. Kemta ke Jantia National Council ke kentu bagi di bansya, ya ke jingle, ya ke jengti, ya udah yong da kilat science, wat ke jaka ke beredru. Kilong bakane kan penduk no ki kampian, bat kan penyok khajna, ya ke sarkar, bat ya ki Autonomous District Council. Ke Jantia National Council ke ai, Kajing maha mi kita kibriau ke badie ya kalawai jeng kapateng banwan tang namar kajing mentua shimat bagi penpau kajing saulia masih yang gisam ki bamat ya kene kajing jak bas ngosi tangihi kum ka JNC kum ka way naka sen ka bana po East Jantia Hill District haga bayade bat kene kajing ja ka ek bang ikwa ban penpau kalong ba naka way ka por sa ka way ka por ni snow ba kajing tre do yong hapo thangsko kadai ke balai lan do kata-kata khamtam haka baide bar kajing wanra ya kinong tre na kiwai pat kiri la benong na ka Bangladesh ta kanehi kajing yo lai lan kajong ki bar wanra kinong tre na po Bangladesh khamtam ni suba ba kane ke ba jakam deshu ka accident kala dan ke ba shalendet namarngi ki ba sa apo izantia ka kam ki do yong tre do yong kala de gawe na ka lat kamai jakpot kajongi ki nong East Jantia la ningila banong jong ka Jantia hi borok kowe ta kum kini ki jajing jia ki shajia mo na kowe ko por sha kowe ko por ndre kum kane pa ke ba jia menta kalong ka ba kham itrim la ningila banong ka ba ompat jujia ta ni kum ka senghi ni sngo ba ka dane shalendet namar habang iphai sha kowe ka statement Kebang yeri bawe unang bela jeng ketu kathay nula keren sa media ula ong baki don santeli ki Pardoyong ki bayajan. Kendai don bok baha kata kapor badan kejeng bethe arteli ki Pardoyong ki sengak terekam. Henry ledah kita ki Pardoyong ki pentere kejeng yap kanang khambun syuk-syuk. Kekenehi ke pensubai ngi kum keseng yo lade bakat yo la se. Bakadon ke shalendet jong kene kejeng jia. Namar ngiri haki social media. Kejing huri-hura hapok Bangladesh bakaladan ro kejing berngam ya om tang ke jela kejong ni henry ya ka time not isi borok kowe ta ba kejing tip kejong ni ro kidon ki bun ki kha Bangladesh ki batre shato namar mun shwa habadan kum kini ki incident nimla banong kam judon namar kejing tre do yong hi kam pat long scientific hapok ka time kejong ni ngila banong mentala kan la nudu arja kat saw kala long no ka ba illegal ta kum kini kejing jia ki jahan re ki shuklat ki we armut kum ka accident case ma ha kejing bakala ban tre ban kita andre ke ba jia mentang i kejing yap kala bon bat kejing betheru kala ima kala long kum ka bomblas la ban ong tangi kum ka sang ke bang ikwa ban ong hang ne lemba ka jong pi ki perlok press media ki jong ni ikwa ngi ba ka sarkar kala thung ya ka judicial inquiry
Te ke ke bang ikwa ban ong ba kene ke inquiry kam de ban lontang na benta kata ka jing tre be an yo dewyong. Henry ngikwa ru ba ka sarkar kan bu ya ka inquiry halor kene ke jing wan ra ya kinong tre ki bana ka we pat kiri kham tam kum na kiri Bangladesh. Namar kene ke jing bun jong ki khar Bangladesh po kene ke ri ke jongi ke bu ke jing sir ke bakraw ya ke ri ba ke jing ke jongi om tang ya ke distrik ke jongi. Tengikwa ru ba ka sarkar kan pemi ya ke we ka isu ban kendang napang ya kini kibriu ki basak be an kham tam po ka distrik ke jongi namar ke baja po kene ka thangsko kala pensyong sir ya ke distrik lene kala pen kedit benriu ya ka jelah borok ko we ba kham tam ngikwa ba ka eleka ru kan don ke jingba khle kham tam ban pet benya ya kini ki kum kini ki jakam tenang ba kini kibriu ki batre ki to ki jaka kinom yo laitlan ban wan ra ya kita kinong train na ki we pat kiri ki balong ki bela ban bu ke jing sir ya ka peteng lene ya kari ba ke jat ban riu ke jongi kanu ka jing kendang ya kini ki briu ki ba kila banong ki ba wan sa be an po ke distrik ke jongi kumbang yo iha ke we ki state kila sedang ban kendra khamtam ya kini ki briu ki ba na ke we pat kari ta ha ka ba de ban ba kata ke jing ong ke jing tre dewyong ke ba be an namar hoy ni ba ka sarkar kala kaong makala weng no ya kata ka jingkhang ya dewyong kala wanra ya kata ka scientific mining hendrai ka ka ba bujing pada kipat ba kalong ba menta kata ka scientific mining habang ya apply ya kene ka prospecting license ngin ka banungkong ni de bandon ya ka jaga ka ba 6 hektar ta kene hi ka bujing ya ki we pat ki try jaga nama bun na ki nimlen nimong ba umdon ki badon jaga mah Hendra ki dom ki badon ya ka jaka ka ba 6 hektar. Hendra ban ong hi majority hi 30% hi kinong song ki badon ya ki par doyong ki de ki small scale. Tengin na ka we ka por sha ka we ni kum ka JNC ngila pha ka jing thaw sha CM ngila pha ka jing thaw sha ka mining and geology department jong ka sarkar jala badang kini ki usne mubaladep ngidang de pha ka jing thaw wat shadu MP jongi bantuklar halor kene ke jingdawa ke jongi kata kalong banwan ra da ka small scale scientific mining namar bangin la ban pendujat ya kene ke jing trebe an ngidon kam ya ka mining ka balong an ka balong scientific nang wakum kene ke jingja ke numja hendra mental dang yaj be da ka ka ba ka sarkar jela kala sedang kata kalong ka open cast mining ka bangi hapandon kam hado 6 hektar ke jaka kalong ka ba bujing ya ki ba borok Tengikum ka JNC ngisngaw ba ka sarkar kala de ban phaikmat sya ka small scale scientific mining. Hoy kene ka jingjah po tang sko kam shem la penkendit tang ka jela ka jongi. Henry kala penkendit wat ya kari India hi borok khawai. Abak ni la yo ileng ba ki press and media. Bawat u prime minister bodan burom jongi u Narendra Modi ji. Ula pha ya ka kubor snolem bat ula airu ya ka compensation na ka benta kini ki bala khlat na. Batam tang katar ni iba ki weipat ki union minister jangka government of India kila pha ya ka khubor ka jing penrem ya ka te ka jing ja handai ka ka message ka bagi kwa ban pha kum ka JMC shakin ne ki nongelam ki jongi khamtam jongka central government khamtam sha u prime minister bodan burong jongi ilang bon phai khmat lem om tang shakin ne ka jing ja handai bakin phai khmat lem sha ka jing ka bangi kum ka ri bat ka jat ben riu ya tangku Nakawe ke por sakawe ngila dawa ya ki an ki bakhlan ban yada ya ke ribar kata benriu Henry ngena kaliang ke sarkar India kadang senap jar halor kene ke jingdawa ke jongi khamtam kum ya ke ILP bat ka baar kolong ke jingdawa ke jongi ya ke small scale scientific mining ke bolong kerpang nak benta kene ke balaja ke ja nak ke daw jong dewyong ta khnang ban penimpat sachisen ya kene ke jing tre dewyong ke jongi namar ban ong ban sukhang ya ke jing tre doyong kalong ka ke bamla ban long namar kane kala ya de ba ka jak po jong ki jong ni hi ki kum kinong song sunong apo is jentia ba jong ka jentia hi borok ko we tengi kwa ru ba ka sarkar India kanong kut tang ka jing pha ya ki compensation lene tang ki khubor ban penrem ban keno ya ke balaja tengi kwa ru ki ban thu ya ka solution Banwan ra ya kata ka small scale mining kenang makan long kecing mentoy ya pai ba ya ka jat benrewi borok kowe namar habadan kecing trebe ai ka don ru kecing dunong ya ka government namar kidu ya kita sene ya ki revenue ki jongki ladangi phai se kecing du tulap jong ka JHADC
Ya let's say kalau bende ka way na kini kidak akadaw ba akade ka jinglik jong ka revenue le ka leakage of revenue jong ka state ba jong ka district council ni maladak uni ka jing trade yang ka yak yak kum ka an tin sala ban yo ya ka revenue le ne ka tax na ka jing trade yang tana ka yang ka jongi ka jansi ka message ni pa sya ka sarkar bah ka bede ba ka inquiry ka de ban long arbenta kuwe ka de nak berta ki ki ba trade ai ban kemi ki ba ka we umno ki ne ki briu ki la ban wan ra ki nong train po Bangladesh nama kamlong ka basuk ni kuwa baka sarkar kan penlong ka ya ka inquiry ka ba arbenta baka balangi kuwa baka state government baka government of India hi kan aino yang ikum ka jalami khalia da ka small scale scientific mining ki bang yo iban keno ya ka sarkar ru ngimla namar ni ihi baka sarkar ka trista mah ban ra ya ki ain ban kala legal ya kene ka jing trade yang ban ra ka ta ka scientific mining kan ka don hero ka jing telat ngimra banang baka sarkar ka biang kadang ka jing telat ban ong pat ban kena ino pat kambahan nama ka jing tre hi habangi ong ka jing tre tu mah ka ba shuya tre sop nama ka jing tre sop ta ngimla ban ong ba ka de sarkar na pa ba nama ka chong ka jing shulur jam kito kinong tre phi nama kum kine kum ka kam de yong kam de ka kam ka bigi le harus surat le ne pa shnong pa thau long kum kine ki jaga ki de ki ba chna ai bhana ki shnong ki ba ngin hap ya ki jat ki saw sang kan tangila ban ong kum ka thang skole ngidang ya snow kini katang skotang kini sistem na guna sistem menta mensyua kato kadai ka lauba lausan hanrei banong baka jingtolot kadai na ki man pawar ngimla banong namar menta ka jingtre sya ki jaka ki bak ki pulis ki dangla ban yo ikam don hanrei kum sya kini ki lauba lausan pan kala banong kadai ka jing bamla perkhat ka jong ki hanrei tang adan bala ja kum kini ki jingja ka pau perthai na ka Pina marunta banong ke jimi jong ke limo na marudon auction gold auction ma bala auction da gold India hande kat kun ke bapau shabar ki ong ila kendu ya ki SP ki DC bang bersang bang tipinya asipang kene ki ong bakine ki doyong ki baya ki de ki auction na mar da pipet dang mana kenero udang sa silak tam ne auction gold jong gold India Tepanong directly ki baya ja surok ki de ki ba ti da ki par ki balong illegal ngim la banong namar wadu auction ro kidang pun ki ma auction jaga coal India ke banang sa jaga CIR long ngim la ban len ba kadon ka jing kristing ka bay de kene ka bamenta ke namar haswa ba kene kan jela artili ki video ki la lik balong ba kene thang sko hande na ka board district kim shim khia ka ek ba jia menta hakini ki sngi ka de ka ngila banong ba ka de ka jing shim sting Kidang yang man kena dan nongkong hi kidai ki board district hi namar kidai ka kamram ka jongki ya la ese ki board ki bahalor ki la ai ka order hande ki ba konsani kidai gitu ki ba terhafil ke ki ba de ban pe ka kam